Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Kenhuon Search and Rescue Team jong katanat Fire and Emergency Services ha ka khat khandai trik unai wing arja rapsan kala yo sei ya ka wei ka mediap jong wei urang ba ka bala per ha pungum nyam hajan ka inspection bungalow quarter ki pulat kila persyang ban khwa ya ka met Henry namar ka jingbam don ya kitiar usop inspector uba vi khargongor ka omnyam police station ulapan jiaram na ka Kenhuon Search and Rescue Team. Ya kemet lala bansai ha kapor khat ar baji saupu minit no sngi bad la IT no syaki pulit ke omnyam police station na ke benta pan pelong ya ke jing tokit bad ban tip ya ke kerteng bad ke jakasa jong urang ba balayam.